शायद आपकी नजर कुछ कमजोर हो गई है। Who the hell are you to give me orders? जा शालू जा, हिम्मत कर। इधर यार, मैं 5 टिकट तुझे भुला के मैं पल भर भी तो नहीं, दिल जिगर नजर क्या है। Kublai phi blog boro sashi sen biang ngapriang subhai phi shagane ka YouTube channel chunga hagane ka video matak sngi ngan matai langkot no yagane ka film dil ka kya kasur ka bamut ka ei ka ching bakla chong ka dot note yagane ka film la ak daka Divya Bharati haki artli kirul kata ka dei ka Shalini Saxina bat ka we pat ka Sima bat u Prithvi kum u Arun Kumar Yagane ka film la release haka live way tarik January chong usnem khat khandai spa khandai puar haoin ka ching bo teng bat ka ching kunsa halade kanwanra ya ka ching babe haden kumta ngimdei ban shubore sa ya ka ei ka badon hapo mensem ngidei ban pau ben ya ka ching sngo badon hapo mensem khnang ba ka mensem chungi kanhun kumta hagane ka story ru pin yu i bat pin syam ya gane ka chingchia sapet ya gane ka video hado bukun pin salap ya gane ka chingchia bat ka we ngan karparit ya phi sungpha sa share like bat subscribe ya gane ka channel chunga khnang bangan sapami shosho ya kum kini ki chat story Tongin ya stang no habas tangga film lapan I ya ka wei ka long yeng chong Urajesh Saxina hakaba Urajesh udai u businessman uba reuspa bha bat ubadon ka wei ka prakante chung u ka bakarteng ka Shalini Saxina lane ka Sima kumta Urajesh ulalong kum ukpa lane ka keme namata ka Shalini nado balak khlat no ka keme ukpa chongki ka Shalini kadai ka badang pule hakawei ka college hakawei ka sngi kadba ka Shalini kadang wan sha college daka kali la chong ba ka nya hi klai kando ya u Arun Kumar ubadei uba pule lang hagane ka chu hi ka college hanrei hagane ka por ka Shalini kla dom bat kla bitar ya u Arun namar ba ula penthut ya kalanti ya chongka sha college Hanrei u Arun pat ulong ya ka ba kadai kecing bakala ka chongka namar ba ka deng yit khmat na kata ka daw kamla ban ui ya ka surok u Arun udei u khon swet u bam don keme don kpashu bat u bam don yang don sem hiru Hanrei u ba shu shong hostel ben ka Shalini nado ka to sngi kla bu not bat kla shudom sa ya u Arun watla ki yalong praklas ru kumcho u Arun ru iyaka hangne lapan I baka Shalini kadai ka breo ka basngo tanat bha ban tho poitri bat u Arun pat u chu song tanat bha ban rwai ha kanu ka function ru te ha ka wei ka sngi u principal chongane ka college ula ya tho ha u Arun ba kansadon ka competition hapo college ban pani la ka chong ka sam bat ula ongru ya u Arun ba udai ban simata ben ha kane ka competition Bat udairu ban penyo ya ka first prize ha kane ka competition. Kumta u Arun ula pangkre yalade ban ai ka wei ka chingwai lengba ka poetry balayo na ka kot khobor bala tho daka Shalini haka kerteng chongka Sima. Kumta ha kane ka competition ki students kila ya seilut la ka chongka sam ban pen I. Bat u Arun ru unsami hapo stage man ai ya ka wei ka chingwai chung u ha kane ka por lengba ka chingyathu unong panbana ka Shalini pat marsan ya sngaw ya karteng chung u Arun ba unsarwai ha kane ka por kla mud ban letno na kane ka chaka namar ba ka isi palat ya u Arun
Hanrei haswa bakan mi no nagane kacaka ka Shalini kala yos ngau penban ba u Arun ula ruai ya ka poetry jongka. Kumta kala awan biang bersengap ya ka cing ruai jong u. Ha kane ka cing kun utsur jong u Arun ka Shalini kala sengau melung marwei hadu balak pelong ya ka ban syo cing e ya u lengba kane kasur bas iang jong u. Kumta ha kane ka competition u Arun ula job bat ula yok shisha ya kane ka first prize kumbala khami lenti u principal. Lengba kane ka poetry blak tho da ka sima. U Arun pat u bamsham tip ba ka sima kadai ka Shalini. Kumta ula ai khuble yero ya ka kerteng jong ka sima wala da ithu lane tip ka ei kata ka sima. Bat ula ong ba lada amdei na kane ka poetry la bencob ya kane ka competition. Te ka Shalini haden kane kala ya thoru ha u hanmen jongka u Rajesh ka ong ba kala sngo tenat ba ha kane ka function namar ba u Arun ula arwai ya ka poetry jongka da ka sur ka bas ngau melung ba. Kumta barok ki praklas kala ai khulbe yaro ya u Arun namar ba u nang ba ban rwai. Bat ka Shalini ru lembat ka perlok jongka kila wan ai khulbe yaro ya u Arun. Hanrei ha kane ka por u Arun ula kren pendom penban yaka hadu ba ka Shalini kala dom bat kala smusi. Tang ba ka Shalini pat kala hunno leng ba ka cing pentengen ka perlok jongka. Kumta ka Shalini nadu ka to ka sengi ba urwai kala syok cing e chisha ya u Arun marwei tang ba kamnot pat ban pau ha u namar ba ka dei ka kentei ka ba ap ya ka cing terwa u senrang. Ka Shalini kala ithoru ya kane ha ka perlok jongka ka madhu ba kala syok cing e chisha ya u Arun. Bat ka madhuru kala ai cimut ya ka ba kadai ban lei athono ha u hanmen jongka u Rajesh. Kumta ka Shalini ru kala itho ya kane ha u hanmen jongka ba kala syok cing e chisha ya u Arun. Hanrei u hanmen jongka pat ulong ya ka ba kadai ban ya tho bat u breu u ba biang babit kumaki hi ha ka ba uhi un sepenwat namata jongka. Namar uang ba mau ulong kum kakeme bat ukpa jongka. Bat kadai ban ngej kat kaba uang. Namar ba unmen jongka uklemon ya u Arun namar ba udei tang ubaduk. Te kumta haden ba u Rajesh ula snotho ba ka Shalini kala ej bah ya u Arun. Kumta kwa ban pensusi yala ka para be lachong. Ha ka sengi babot ula lej ya kendo ya u Arun hayang sa jong u. Hang nei u Rajesh ula kli ya u Arun syapang ka long yeng long sem jong u. U Arun ru ula itho u ba udei u khon swen ka keme ukpa jong u kila yap laslem bat don yeng don sem hero. Bat menta u susyong hapo hostel. Kumta u Rajesh andau latip ya kane baro ula terwa ya u Arun ban ya trelang ha ka business jong u anda ula pendep ya kecing pule jong u. Bat kumco ru un sayarap ya u wala ha kanu ka rukwam ru. Namar ba u Rajesh ukwa ya u Arun bo unlong ka kedan kum u hi ha ka liang ka spa ka peu. Namar ba ukwa baka para jong u kan yatho bat ubreu u baru spa kum u hi. Hanrei ka ne ka cing terwa jong u pan kala long le no eno namar ba u Arun ula kentai ya kane. Uang ba kwa ya kanu ka cing yarap namar ba ukwa benjeng hi halaki kecat lacong da ka cing tresitom ka cong u hi. Kumta u Rajesh ula snotho ya ka cing senrang mensem jong u ula mi no nang ne. Haden kane u Rajesh ula yatho ya ka Shalini bo un sapen bet hi ya ka cing yatho jongka bat u Arun. Anda u Arun ula biang labit ka kam ka cam bat ka spa ka peu kumaki hi. Bat ula ong ru ya ka ba kadai ban yai ap ya kane. Kamadhu pat ka perlok be e jongka kala yai ong ya ka ba kadai ban plan oben ya ka cing e jongka ha u Arun. Knang bo un tip ya ka cing e jongka ya u. Bat kala ong ru ba kamdei ban bo re lane kamdei ban su kunsa halade kadai ban penpau no ben. Kumta ka Shalini ru kala yahap ya kane ka cing ai cimut jongka. Kumta kala mut ban lej hacan u Arun
ban pen pau ya ke ka ba ka don hapo men sim hanre kam syam nuat pat ban lej hacan u arun ban pen pau namar ba kala kan mau ya ka cing maham u men jongka kumta ka por kala nang ya sten bat la poi ru ka aksam final yaki ka shalani kala kemen namar ba kala pas ya ka aksam bat uhan men jokaru ula kemen lang ba shen ka shalini kan saya tho no bat u arun ru ula pas ya ka aksam tang ba ula songsi pat namar ba yo kam yo jam hanre hakane ka por la wan uprlok chung u da ka ching kemen u ong ba kan don ka shu hakaba don kam nong rwai kumta ula karpat yo u arun bu un lej rwai lem namar kalong kum kalat kamai namata chongki hi u arun ru ula mencur ya kane bat ula yo ru na u perlok chung u ya ka wei ka poitri chong ka sima na ka wei ka makasin kumta ula rai ban lej rwai ya kane ka poitri te ha kane ka shu ha ka ba ula rwai ka shalani ru ka don lang hang ne ban pej ya u bat la pelong ru ya ka shalni bakan nang sho chinge shu ya u arun haden kane ka shu ka shalni lembat ka pelok chong ka madhu kila ya penben man pelong no daka music production company daka ba pendon kam daka pisa chong ka shalni bat ka shalni kala ongru ya ka madhu ba kam de banyatho ya u hanmen chong ka urachesh kumchu ya u arun ru namar ka de ru kum kaching penslur ya u arun banlong unong rwai kumta u arun ula pau perthei shisha hagane ka kamrwai chung u lengba ka chingrwai mla tho da ka shalani haka kerteng chong ka sima namar ba kam kwa man pen pau kerteng yalade lengba ka chingrwai chong ka shalani u arun manta ula pau nam bat ula reuspa bat ula kwa ru ban yakendu ya ka sima ban pen pau ya ka ching sngongu ya ka hanrei u Master Verma pat ubadai unong pinyaj ya ka chingrwai chongka shalini ula bore ya ka ching shisha ba kasima kadai ka shalini da ka ching maham ka chongka hi ba embit ban yatho ya u arun ba kadai maka ka bala tho ya ka chingrwai kumta u Master Verma ula ong ya u arun ba udai ban su tho no tang da ka shithi ya ka umla ban ya kendu ya ka wala u arun ula kwa palat bantip ya ka cakasa chongkaru kumta u rachesh u hanmen chong ka shalani ula pangkre ban penyatho no ya ka shalani bat u arun ubala long unong chop bat ubala biang la bit manta bat kila ya lait ru ha kane kasngi badon ka function pendon buram ya u arun kumar kum unong rwai ubala pau nam bha manta hanre ha kane kasngi pheuse kumbayo trong sen ka ching e chong ka shalani ya u arun kala long le no e no bat ka ching thmu chong ura chashru kala fail no namar ba la champion ban ba u arun ula deb ya tho bat ka wei pat ka kan thei ka bakarteng ka mina ka bade ka khon chong u principal college marsen yu i ya kane ka shalani kala pat danut bat kala sngosi khang namar ba kala do no ya u arun kane borok kadai ka ching bo teng bat ka ching kunsa ka chong kahi ya ka ching et ka bakadon hapo mensiam hanrei u arun pat tip ba ka shalani ke ej bahaya u kumta ka shalani kala kut chimut ban susyong no kumne marwei klem kwa shu ban yatho banno banoru shirta chingim hadu bakun hangne la pen i ya u arun ba u ej bahaya kamina hanrei usa not pat kawei namar ba umla ban ai khuble sngongo ya ka sima kabade kanong pencop ya ka chingim chungu kumta ula tho ya ka wei ka shithi ban ai khuble ya ka sima lembat ka chingyarap chongka mina bat ula ai ra ru ya ka ne ka shithi ha u Master Verma ban ban poi ya ka shithi chungu sha ka sima bat ka sima la ne ka shalini ru kala yo pule ya ka ne ka shithi bat ha ka ne ka shithi la paw lang ru ka kerteng chongka mina kalok chong u arun nado bu u arun ula yo lok ka shalini kam kwa ai shu bat kam kwa hiru ban lej shino ru walada ka perlok chongka kala khot ya ka ban lej sangkai ru hanrei ka shalani ka kwa ban susyong bet tang hayeng kumta langba ka ne ka ching et palat chongka
ya u arun kasalani kelak yok pang no bat la pelong ya ka bansa hospital na kadau kacing thut ha kulong senam bat ha utor kumta umasta verma ulawan chayeng chung u arun uang ba udei ban pelaj por khnang ban yakendo ya kasima hanrei uklem ya thopan kasima kadon ha hospital namar ba kapang marsen yo sngau ya kane kacing lek yakendo ya kasima u arun ulak kemen bah hatu kata-kata namar ba ulak kwa palat ban ithu no ya kasima hanrei anda umasta verma ulak yalam ya u arun ulak sengolongo ba ulak yalam penban ya u ha hospital bat anda la poi hawat badon kasima u arun ulak syam ya kacing sisa ba kasima kadai penban kasyalini ha ka ba umpoi perkhat ba kadai kasyalini bat ulak tibru urachesh udai u hanmen chong kasyalini leng ba kacing ya tho hi urachesh ya u urachesh ulak tho ha u ba kasyalini kala trei sitom ha hatu kata-kata namata mentho cingruai namata chong u haka kerteng chong kasima hadu ba u arun ulak keo kedan kum unang ruai ba pau nambha kumta u arun ulak ya thoru ya kanek cingcia hakamina kolok chong u bakasima kadai kasyalani bat mata kadon ha hospital namar bakapang bat kamina ru kelas ngolongo ya kane kumta wood kila ya lang sa hospital basa kasima lane kasyalini hangne kamina kolok chung u arun kalong ya u arun ba udei ban pediang no bet ya kasyalini belong kum kolok chung u khnang ba kacing pang chongka kan kwait no kumta u arun ru ulak kongu ya kane kacing ong chongka kumta ulak ta sendur hanrei haden kane kacing ta sendur u arun ya kasyalani kelak klat no hangne hi bat la pensusi lut baro kibron hangne khamtam ya u hanmen chongka urachesh haden kato kane kamina kelak kha ka wei ka khon kan thei bat la ai kerteng ya ka kasima belong kum kacing kan mau e bat kacing buram e ya kasyalani bat kane ka phlemru kala poino syaka bakut nadapi sngo tanat ya kane kacing tho khana chonga sngo bhasa share like bat subscribe ya kane ka channel chonga khnang banga sapmi shosho ya kum kini kichat film love story khublei shibun